khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam jong ka North East Petroleum Mazdoor Union mynta ka sngi ka 14 tarik Nohprah ki la shim ïa ka rai ban pynkut noh ïa ka jingsangeh ban kit umphniang sha ka jylla Meghalaya bad ban bteng biang ïa ka jingpynpoi umphniang sha ka jylla hadien ka jingïalang kaba la pynlong mynta ka sngi ha Circuit House, Nongpoh. Ha kane ka jingïalang kaba la lam khmat da ka sorkar jylla la wan ban ïashim bynta da u Additional Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District u Bah Peter Passah, u Additional Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District u Bah M B Tongper, ki nongïalam ka Petroleum Dealers Association of Meghalaya, ki nongmihkhmat na ka IOCL bad kiwei kiwei kiba ïadon bynta ha kane ka kam. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien jong ka jingïalang, u Bah Peter Passah u la pyntip ba ka jingïakren bad ki nongïalam jong ka NEPMU ka long kaba sngewtynnat bad hadien ba la ïoh ban ïatai halor ka jingeh jong ki paidbah bad ruh jong ki dkhot ka NEPMU, la ïoh ïa ka jingmynjur kaba sngewtynnat bad kata ka long ba na ka liang ki nongïalam ka NEPMU ki la rai ban pyllait noh ïa ka umphniang hadien 2 kynta jong ka jingkut ka jingïalang. U Bah Passah u la ïathuh ruh ba na ka liang jong ki kum ki bor pynïaid district ki kyrmen ba hadien 2 kynta ki trok kiba kit umphniang kin sdang ban thep biang ïa ki umphniang bad ban pynpoi pat sha kylleng ki bynta jong ka jylla. Ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ka NEPMU ban pyllait ïa ki katto katne ngut ki nongñiah kali kit umphniang kiba la shah kem noh ha ki pulit ka jylla halor ka jingdon kti ban tuh umphniang, u Bah Peter Passah u la pynshai ïa ki nongïalam ka NEPMU ba kane kam dei satia hapoh ka jingkhmih jong ka sorkar, hynrei ka dei ka kamram jong ka ïing bishar ban leh ïa kaba donkam khnang ban lap ïa ki jingshisha ïa kiba don kti bad ruh ban rat dyngkhong ïa kiba kum kine ki jait kam. Ka jingïakynduh jong ngi mynta bad baroh ki stakeholders, ki members jong ka union, ki Retail Outlet Association jong ka Meghalaya, ki representative jong ki IOC, bad baroh ki officers na ka supply, ba jingdon lang i Bah Tongper, ADC supply jong ka Ri Bhoi. Te ka outcome jong kane ka meeting ka long kaba sngewtynnat. Hadien ba ngi la ïakren, la pynsngew ïa jingeh jong ki paidbah bad kumjuh ruh hadien ba ngi la pynsngew ïa jingeh jong ki. Te hadien ba la ïa ïoh ban ïa pynsngew lang na baroh kine ki stakeholders kiba don, te ngi la ïa ïoh ïa ka outcome kaba sngewtynnat ha kaba ki members jong ka union ki ong ba kin sa pyllait noh ïa ka umphniang hadien 2 kynta hadien ba la kut kane ka meeting mynta. Te ngi khmih lynti ba hadien 2 kynta kine ki truck jong ngi ki la ready ban load, kin sa ïoh ban load noh bad ban sam ïa kane ka umphniang sha ki district jong ngi hapoh ka East bad Khasi Jaintia baroh kawei. Ka jingdawa jong ki katkum ka shithi ka 9 tarik jong mynta u bnai. Ka long ba ban pyllait bail noh ïa kito ki saw ngut. Hynrei ngi la pynshai ba kane kam dei ha ka jingpeit jong ngi. It's beyond our jurisdiction. Te ngi la request ruh ïa ki ba ai lad ïa ka court mo, ban leh ba donkam. Khnang ba ngin lap shisha kiei kiba don kti. Khnang ban lap ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew, kane ka illegal activities kaba la jia la bun bun snem.